Mas Ruby. Nak kadang kaconga. Kadai kumbala betin lenti da i working president jong isi. Teng ngiran hi kaju kathong. Kaju hi kalenti. Kaba kinong ilam kijongi kilai ilam. Tang kita hi dashboard. Kat kumka kajislo chung ama nakaliang kumbala ekran Pak Thomas pasa di working president isi. Kaknam hi kurki Canadian ngiyeng bai haju banawrem hakaju thong kaba kaseng gadan ti kini smi nakaliang kaseng kaseplak hi lakam manifesto tingin 4 ekar menta kaju hi kathong kaba kaseng gadan ngar gadan tangkatahi Kang San, may dito kanina election ng team ta. Ki kembang la kran ka por umdai menta andai daki bon tili sinam ilai kran ni kata kicing giba kum ka cek benriung i kendu lemba ka jingtulot ka jing bamla di Kudus Council bat pendap i kamram ki joka kat kum ka jing ai bor jongka khret ka benriung dan ni kata ka sik sidul ni kwa un kutul thu bai pai ba kani ka wei ka sisa ka Kudus Council dan ni kata ka sik sidul ka kenro ka khaddu ka banya dai ka jing benriung lagi pai ba kim so kata lada kani ka kenro ka khlem ka basauting kalau ka jingma ka ap ndai yai wei ar ndai ya ka jai menteri hi kum situluk borok ka wei te na kalian ka jongi ki candidate ki bangila ya officially la notify gi bala approve ka party don gi bala file nomination menen don menta ka sni kin don usbet jenmet matle si kin don la shai bat ki wei gi bamdei na po is khas hills kin nang file ha ki block office ki jongki ha po ki DC office ha po ri bhoi chithe te kanongrim ko jongi kum bangi ayek na du basadangi habangi scrutinize kini candidate ki jongi kawai ka bangi kwa nungkong bangin jit ya ki babiang om ya ki babon but kabar pada ban penting kenapa kini ki candidate ki ba kaseng kala penyeng kin long bai kawai ka team daga jingya tali kin long bai kawai daga kawai ka jingtmu kawai ka thong kawai ka jingmon bat katai ka diba ngin sign dur thamai ka Kudus Council new for lightly sinam gal alik Kudus Council kijing biau kijing thunum kijing bakla ki walai pujat ni gila thai ka bor pai ba umat dia kata te kijing tharang ka jing anu jong gol ko jongi ka ba khmat ya kadai ban revamp ban overhaul ban penkala ya ka Kudus Council na ka jing long ka bakalong kum ni saka bat thamai le se kabala sisa banjada ya kata ka khandau ka siap katkum ka jing aibor joka para 3 joka sik sidul banjada ya kata khai ka pateng katkum ka regulation ka kena ispat sampu saw banjada ya ki riti ki dustur banjada ya ki ain sinsar hima sinsar rat sinsar sinong tikini ki mat ki ba la penkop bor ya Kudus Council lemba ka sik sidul bat lemah ka constitution lemah ka artikel arspat saw arspat niusan te nang ni sakhamat ladak ki kertong ki jongi na khnam ki poi su kathong ki kwa un punso su pai ba jong jalai borok wei ba ka jikramen ka babha kan don ya ka jai beru borok wei Te hami pa ba ini gian YouTube le iba kla biang nem ni gian po Kudus Council. nganda ongai pi ka khaknai spa san busaw ka trading regulation kani ka wi ka ain ka ba le se ko bangi tibi ka state government kam don kanu ka ain lani ka regulation ban perking lani ban pek perman ya kata ka khai ka pateng bat kani ka ain ka don tang ha Kudus Council ko makalong hi banong kan la kala biang si 4% ngimla banong mar nakaliang ka jongi don ki point gi bangin penkala nginum pat ong ki kita jing penkala mar dan ki kam gi hable la kale na ya kran thanru te henrai kumba kalong mentarung i baka tulat kumba kala jukran ka por baka ka regulation khaknai spa san busau kadai ka jingkhang banyada ya ka khai ka pateng jong trai muluk ka jinge kalong ba la new for light di kisnam ki party ki lawan council ki penlong ya ka om kam kum ka jingkhang henrai ki penlong ka kum ka counter ban yo bisa tinggi dei ban ladang iwan hakabor pois ka po jili jo Kudus Council yo bat ula kam ngin penting kana bangin penkala ya ki katu kat ni gimat bangi labu renti ya ka pai ba ladang ile ya katang klam ka jingat ten undap ka jingkmen ba ka jingkun mensip bar ka bar pada
Ngin penting kenapa ngin sedang no ban perking tingge ya kenika jing ai tring license segi bamdei kita rai trai buluk kanang ba ka khai ke pateng kenya ide hangi ki trai ri